to ni ka step ni singa ban ra ek jing ai khublei shepi baro ki bapet yagani ka channel jonga Good News TV ka badai jonga jing seng samla ki chipi sinat sep ni shwab ngi yo ban sedang tungi pendem ka jing duai blai buk pa jing ba neng ni suman ai ngu me ko try ni ka step yak ba mem shim na e no ngi kum ki khun bi gi jaw me ko try kum tangi duai ba mem men wis nei ba ya lam ko try ling ba jonga ni ka Good News TV ko try ji subi ka ban long te ko try ka khobor ka bangin yo ban pen priang chi ki wei pat ki bala man yo i halak jong yeng gi sem ka jong ki ba ka long chi sha ka jingkar khu ko try nak ban ta ka buram ka jong me priang ko try jing duai na ba kini bring pan ten which is Chris amen bat ka benta ka bangi ngi don ban wan lam ni ka por ni ka step nak ban ta jong i ka dei ka bangi ala pen song nong rim na ga ni ka kitab jong Joshua ka lanong ka baning kong ka khot na ka ba khandai ki kentin ki ba angkum ni hatu ngamsim la hukum yemi tulong uba klain bat baslur bha wat ting limni wat kiu namar utrai bo blai jong me udon ding kat bat me kat chaba belen hakini ka bentang ngila ban yo i ba hadin ba Moses bulong usyakri ujong ublai ulayap no kumba ngila ban syem hakini ka lenong ka baning kong ka khat ka baning kong hakbala yathu ingi ba andala yap Moses usyakri utrai ulakran ha Joshua ukun jong unun ba usyakri Moses urong Moses usyakri jonga ulayap namar kata tuyeng tulet sesilang kani ka Jordan mami bat uni upai ba baro syakata ka ri banga ai haki khun Israel ken kani kadai ka jingkhot ka jong ublay nagbanta jong Joshua ulang uwei na kinong buot jong Moses but day hadin ba Moses ulayap blay ulakren ha Joshua ba day mau uban shimti ya kani ka kamban long kum unong yalam na benta jong ki khun Israel ba kani ka benta ka kren hiru shapang jong Joshua ka ba un shim ya kata ka benta ban long kum unong yalam nagbenta jong ki khun Israel but sisin perkhat ha ka ba day ba Joshua ngila ban mudur ngila ban perkhat lesi udon hapleng ga jing snow artatin lesi udon hapleng ga jing bom snow la ban shim mi ke benta ka crowd ban yalam yakini ki khun Israel and we about blay ula i about blay ula khot yo ni Joshua ula kren yakini ki kentin ben klan but ben slor bhail de wat til limni wat kyu namar try of blay jong me udon ring kat bat me kat chaba mi lai kani kalalong kata ka jing ai mensim kani kalalong kata ka jing pen scam ya Joshua ba haba un shim ni ka benta ban long kum unong yalam yakni ki khun Israel ba onam shepting lemni onam kyu henry ba udai ban pen klan bat pen slor bha yaladi bat hamang yong pen klan bat pen slor bha yaladi shisen perkhat kum ki briu ban ban klan ngidon kam ban bam i jing bam ki batei ya kamet ke chongi bangin la ban yat ban yen ban trei ban kata hamre ba ublai ukhot yo Joshua ba ong ben klan bat ben slor bha kadai ke jing ai men sim kadai ke jing kentu ke chong ublai ya une u Joshua ba udai ban long uba klan bat baslor hapreng ke jing ya lenti ka ba snow tu bo haban mat shibun ki jing e ki jing tenchu ha ka jing im ga jong u kum unong yalam bat ngi i dai ka jing priang ga jong u dai ka jing la ka jong u ban shim ni ka benta ban long kum unong yalam ki ki khun Israel ha ka ni lenong ba ar huwei kat khot na ba sau pulai ter ter la phen pe hang tu ngi i hang ni ba ye thu ba ki khun Israel ki yo kenti yagra ka ri ba ublay ula kular na gabanta jongki ban ila ban ong balay ba kini ki khun Israel kila ban yo egni ka ri kenti ka jongki ka ba ublay ula kular na gabanta jongki day namar ba uni Joshua usyakri ujong ublay bala pen klan ba pen slori ladi da ka jing ai men sim ya ka ba ublay ula kular na gabanta jong u ban don ringkat de lingba jong ni ka benta agni ka stem ka ei ka ba don
nagabanta jonga ba jongi kadai kum kadak jong ka jingkeli kaban ong kum nu ngen pen klan bat pen slori ladi kum ki khun ki banget ha kum gini ki sngi ki mamenta kum nu ngen pen klan bat pen slor yaladi ya kabangin ang la ban syakri ya oblay hapre ki sngi ki batap ti jing e ba jing tenju nagabanta jongi kum ki khun ki jong blay pat ka jubab larangin peit na kani ka city upol sa ki Ephesus ka lenong ka ba Henry kat khot nadu ka ba shipo pat kum juru ka ba khat sao ter dai ni ka banta ka tin ka jong blai upol ula tho yang ni ka city ban long kum ga jing ai mun sim yakini ki Kristan ki ba don hapo kani ka balang hapo Ephesus hagaba uong hang ni hagaba waino to long gi ba khalan ba shlur long gi ba khalan ha try ba ka bor ka jing klan jong u king no ye ka jing king atiar ka jong blai baro ba bila ban jeng persya ye gi bu thap jong soitan namar kata bagin long gi ba klan ong upol ngidon kam ban king ya kita ki jing king atiar ki jong blai baro namar ngi tips ka mangi don ya unong shun ujongi ubalong usoitan uban wan ban nilai persya kumno ban penterot kumno ban pensyap ting yangi kum ki bangit ki jong ublay Henry upol upen klan upen slur dingi ba ngen kiyeng ya ka jing king atiar ka jong ublay ba ka atiar ka baningkong ka bangi don kam ban king hagini ki sngi ka menta kadai ka jinget hagaba kadkhat ba khat riu jong ka city upol sa kinong Ephesus kalanang ba Henry ka ongkom ni nalor baro putet penda shim ye gasti ka jinget daga pila ban penlip ye ki sum ba me ding baro ki jong uboman upol ukuntu hangni ba kum ki banget ngide ban shim ye gasti ka jinget ban ngide ban sneu thu kum ki Kristan kum ki banget ni don hapleng jong ka thma habangi im hangni po slapur thai bat ka thma tamdai sapang ka jingele ikado Henry ka thma ka baganja man sim ka bangi de ban sneu thu bo soitan ulong ta unong shun ujonga ba jongi bat ni tips kham larang ngin ye le pershayu daga bor bre ga jongi nginamla dele leiru kumta upol ukentu yagini ki Kristan ki badan apo kani ka balang apo Ephesus kunturu yanga ba yepi mangin shim yagini ka sti ka jingen ngis ngau thu usipa ya ba udon apo madan thma udon kam ban don ye ka sti nagbanta ban ya da nakita ki khnam naki sum ki jong unong shun ujong u lara don ya kata ka sti hakamat ke jong u nginget skemba haka khilmat ka ba un her haka madan thma ula ban yap no ula ban chap ban yap no anda ba don ye ka sti haka met ke jong u ki khnam mat ki sum jong unong shun ujong u kenam la ban le e ye u kum ta ru ka jing im ga jong nga jong phi kum ki khun ki bengai ki jong blai ni don kam ye gani ka sti jong ga jing ngai ba ngin don hapo ga jing im ga jong ni kam phe la rangi haban ya shibun ki jing e ki jing tan ju ga jing im ga jong ni rangi dei ban don ya gani ga jing ngai ka bas kam namar gani ga jing ngai la ong ba kalong kum uklong snam ka jing ngai kalong kum uklong snam uba tiit hapo ka jing im ga jong ni bat ka kam ga jong ni uklong snam kalong bat pasat ya ka snam sa paro ki banta jong kimet bangila banjat banjeng bat la tang chu sange ban tiit uni uklong snam ngis ngau thu paro ka ek banjia haka khlimat ka basange ngila ban kelon bat ngila banjap no kumbagla jia ya tu way naki player football ha ka tu jile ka Euro u Eriksen player jong Denmark ngikan mau ba kumnu ba ula kelon apo manan ile kai namar ka jing sange tris kam jong klong snam u jong u Henry aingu yo blay shimla ino yo u Henry udang la pat ban peteng ila ka jong ka kam ka jong u namar ka ta ngi don kam ba ka jing net ka jong ni kan long kum uklong snam ha ka jing im ka jong ni kum ki banget ki jong blay ka jing net pa kan long ka sti nagabanta ban ya dai ngi na shibun ki ai ki jong ne ka porthai ki bala ban ya lamba klano e ka jing net ka jong ni Henry ki bas ngeu si agi ki sngi ki bamenta ka long ba ka jing net ka jong ni kum ki brio kalong kum uplang
balada ka be kal el syakadiang uno syakadiang lada be kal el syakaman no syakaman but don gajing jahine scam balada ngi long kunta ngi scam gajing im gajongi kala banya lam no syakajing jot ching pra Henry gajing ngai gajongi kade ban long kup mausiang ubas scam ya ka balada wan kiching kijing tenju bagin la ban jeng scam nagbanta ban syakri yau try ba blay jongi nagbanta bangin pen klan ba pen slori ladi kumba u blay long yau Joshua ka banta ka ba ar pat kalong ban pen klan ba pen slor ba ladi ngidon kamru ban sim ya kaktin ka jong u blay kabala tho agani gat khot ba khat nyau nagaju ka sithi upol kinong Ephesus kabau kentu kabau ong to simru e ka jingda khle ka jingpen em bat ka white lam umen sim sakaway pat ka atiar ka bakum usipai uday bandan haka madan thma ka jangu kalong ka white lam haka ti ka jangu namala da khlem ka white lam la da tang kaste onamla banyada ya ka jong ka jing em ka jangu Henry da ka jing la ka jangu bandon ya ka white lam ula ban pom ya ki way pat kinong shun ki batmu ban sim ya ka jing em ka jangu kum taru long haga jing em jongi kum ki banget ngidon kam ni ka tin ka jong ublay ka balong ka white lam ka ba kam nep ya kanu ka white lam arliang serti ngiken mau ya Jesus Christ man haba udang dan hapo ka riklau haba ya lam yu udang mensi makhut bantun ju yu bad ka tin ka jong ublay ke thu ka gospel Matthias saulan nong gat khot baning kong ter ong ba ni usaitan number bola tip yo jisu bola shat ngan saupo sngi bat saupo mit misngau thu number kata ulat ngan kumta ula lej ajan jong u ban pen shoy yo jisu namar tu ka por danglong kum ubriu bat misngau thu manga ban phila dang shat ngan pangsi kenta kat nu kan long kajing su kajing thar ka po ka jongi ni muddur yo jisu Christ saupo sngi saupo mit kum ubriu usaitan ula lej u bat ula ong yo la mi long si cha ku nu chong blai pen kelak pui kini ki mau ba man yo ban ba man pin kedang ila ka kpo ka jang me Henry ke ai ka basngau tan nat abo jisu pen pai ka tin ka long bau ong bom tang da ukpu ba ubriu ba un em Henry da ka tin baro ka ba mi no na ka sintur ka jang blai namar tang yu i kani ka tin ka jang blai ka long ka wei na ki atiar kabala ban pen klan ni ka jinget ka jongi kabala ban pen klan pen slori ka jing kristan ka jongi da ka ba ngin simika hakadur jong ukpu da ka ba ngin ba me ka men mit men step bangin puli ka bakan la man pen klan ban pen slori yangi om tang ka tan ril ong ru ha ka kitab sam ka basis pa khat khandai kat khot ka basis pa san ong ba ka tin ka chong ublai ka long ru ka sharat ya ki chat ki jongi kum ki bangen ni motor ha ka pod men mit lada apreng ka jingdum cha me lada ngem don ni ka jing shai ha ka lemti ka jongi ke ai ka ban chia le singi la ban ur ban kalon ban hap no bak ila ban man sao no ru hana bangi don pa ka jing shai ka ti ka jongi lada ka long ka lemti ka bangim chu ya menu ru ngila ban ya de ka basuk namar ngi don ni ka jing shai ha ka ti ka jongi kom tal ong ka tin ka jong blai ka long ru ka ta ka sharak kabanya lam lenti ya ka jing em ka jonga ka jong pi ba kumnu bangin ang la ban ya ha ka ta ka lenti ka balong kat kum ka man ka jong blai ka tin ka jong blai ka long ka sharak na ka banta ban yarap ingi ban kumnu bangin la ban long ki ba klan ki ba shlur na ka banta ban trade ya ka kam ka jong blai pat ka banta ka ba lai pat ka bangi don kam ya ki atiar ban pen klan ba pen shlur bhai la di ka long ka way ni ki atiar ka de ka jingduwai ka long ka way ni ki atiar ka ba kongsan ha ka jing em jongi kum ki banget ki jong ublai ha ba ka tin ka jong ublai ka ong duwai klam da put bat namar ka tangis ngau thu dei tang da ka jingduwai ka bangila banye kren bot utrai ba ublai jongi manga mapi ngila banye kren kumne mar khamat pila ban page aki YouTube channel pila ban page aki television ya unu nong yelap unong kren Henry pat ublay nginam la ban yo i takini ki khmat ki bakan jado ag jongi Henry ka bangila ban ye kren bat ublay kalong lingba ka jing duwai ka jongi lingba ka jing khot kar pat ka jongi ya ublay ba bangi don ap ding ka jing ka jing tenju nginya thu yu ngin khot kar pat ka kar ten ka jong u
bau blai unyarap yang nga ba yangi kum ta ga jing im ga jongi kum ki bangai pat kum ki kristan ngidon kam baga jing duai ka long kum ga jing ring bat ka jing penhiar man sim ga jongi kabang ngenam long ban sange namatang chu sange ban ring bat penhiar man sim le sing ngila ban yap ngila ban kalon no namar kata ka jing duai baga dei ka benta ka ba kongsan ka wei ni ki atiar ka bangila ban pen klan ban pen slor bhai la di kun bakla long ya wei usamla wangi te paro u Daniel dei ka jing duai ka jongu ka ba uju duai laisngi laisien shisngi laisien ha ki shisngi ong ka tin ka jong u blai uju pendam duai uju penut pori ka ya la chong ka por ka jongu ban duai laisien shisngi ban hadin bala kem ya u abala kem ya u bala thep ya u shapo ka kram jang ki sing ki bala dep an pensha thangan namar bala dep ban ong bom bit ban duai an rei uni u shakri u jong u blai ula dem duai ya la jong u kan rat u jong u kum ta tang namar kata ka jingle persha ka jong u ong bala usim Nebuchadnezzar ula hukum ban thep no ya Daniel apo ka kram jing sing ki bala dep an pensha thangan ngisel thu ki sing ki long kim rat ki bashir khai adu kata ki bala da kinyo iya kinyo ki marat ka ba ki thangan wat ki marat ki bala he kim salia bat kita baro kim dan bore ei hakmat jong sing henry ke ei ki bang ngisel tanat ban perkhat shapang jong ni shakri jong blai u Daniel daily ba ka jing du wai ka jong u about news im ula let ban jingo ban khat ko Daniel medang im nemilayap ay mga Daniel ujuba uang blay banganga shakri ulakang ya kishintur jong kising ban penmensaw ya kamat pa jing im ka jonga kum tang i baga jing duway kalong ka way naki atiar ki bangila ban job ya ki jing tunju ha ki jing im ka jongi kasngi ka bangi im ka porthay ka bangi im kalong siya ka porthay ka ba idu jing karmen kapadap tang daki jing baga jing tunju Henry blay lo ong yo Joshua bat u ong ru e ngai pi kum ki kun ki banget ki jong blay u ong bang i day ban pen klan bat pen slur bha yalati namar u try ba u blay u don ringkat bat ni bat onom e no yengi namar kata ay ka banga kwa ban kentu ban khat lang yengi kalong kum ki kun ki banget ki jong blay kum ki para samla ki himman bat ki para samla kentay bat shenrang ngadan ban pen ken mau ban khot ingi lang bangi dai ban pen klan bat pen slor bhai la de da ka bangin la ban kieng ta ki jingking atiar ki jong ublai bangin job ya ki buitap jong soitan ki ba wan ban le persha ya ki jing im ga jongi ha ki ba bu dukom ublai un kur khu un yarap ingi ling ba jong ni ka step ai bagani ka tin ga jong ublai ka bangila yo man ye tay man slok lingba jong ni ka po lingba jong ni ka step kandalong ka bor na ka munta jong ni kum ki banget ki jong ublay ya ka banginang la ban ya chaprang na ka banta ban shakri ya tribe ublay jong ni u Jesus Christ ublay na ka banta ka buram ka jong u amen.